15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kajing Sokya halor kajing pen bana ka Meghalaya State Pollution Control Board ban pen long e kajing pen sngopat ba le ka public hearing halor kajing thmu ka Shri Cement Limited ban khlong motion halom serman ke ilaka nong khlie ka bahi East Giant Hills District na kalyanga Khasi Students Union East Giant Hills District Unit haring kat kinong song shnong hakakat santre kujamang arja arpan reo klalek pen kindu yo Dr. GH Chirmang Member Secretary ka board manikran halor ka ni kamat Henry na mar kajing bamdan MS na kalyanga seng kalayo ban kendo ya ka hair officer ka board haba krench kilat pathai khu bo na kalyang oba KS Suchang General Secretary ulong ma ginong song shnong na ka por cha ka por ki jipen pau kajing persha halor ka te kajing thmu bat kila dap ban bu ru dakshi thi Henry na kalyang ka board ka thmu ban penlong bai de kajing pen sngopai ba ha ka ba ka KSU ka laong ba ka ni ka board kam dei shu na ka banta ka jilla Henry na ka banta ka cement factory na lor ka taw laong ru ba na kalyang ka board kam la ban ne AA Henry ka shong how DC ban berthen ba ka KSU kan sa shempat da ki we ki sen jam na kalyang jingi kum ka KSU is Giant Hills unit perangkat bat kini ki raisnong jong te ka snong rim ilaka no kle nyon tanggawe ka jingmut ka jing de bat tu ka jing pemana jong ka bot pan pelong ya ka jing persiang pai ba mo ka artrik mentau benai ni ban yo krong yo motion ma ka cakap bahaya adu arspa khat nyo hektar te ka jing de bat tu ngatrai ti kan mau ba kan ni company Sri Cement ngadu ko tu ka hering ka banengkong ka jimpan jimbit jongki ban pelong ko tu ka ban setup ka plan jongki hang te hapo snong destong ilka nong klik ngadu ko tu kusinghi kalami ka jing kerung keram ka basar khai namar ki don arliang kawe kaliang hang tu ka kasan bat kawe kaliang pat ki persya ngadu ko tu kusinghi i baka kani ka jing wan ban buai kani ka plan hang te hapo snong destong kami ka jing huri orang ngatrai pikan mau don tang cispak ka sangut ki berujung ketemu senong ki bayu aban rung stu sepok ka pandal ka jagapan long ka beri pada ki sepangut pada ki trasnong kim yo ban rung te hang tu yo i ka tu ka jinglong arsap ka jinglong khongpong ka ka hering ni ngitip ba ka jinglai klong kambi dai su ka ai te ka jing dai bat ka banguan mentar ni kendu biang yo member sekretari jong ka bot umdon handring ni kendu isu ai resip ko pintu tengiwan magna por pato ta kacing emerging mut baik kena kitrasnong ta kacing dari par ketu kacing berbena jong ka kena buat pan pelong biang ke hering man yo klong do motion aspa khat nyau hektar to te na kaliang jong kitrasnong kila bu ya kacing tho chadu saudisi kila bu ban dawa ban pendam semua ya ketu ka jing timu ban pelong ke hering mentau bai apa artrek tengi iba haduk mentah kena kabut kam siam sengap ya kata kajing ut jongki kajing dawa jong trasnong ban pendam suai tu ka hering nomor keempat ya baik tu trasnong itu kita raja ka ki ban yo motion te hatu kamne ka jinglek don por haba kita raja ka keempat sya ya tu ka company ban klong to motion ban pelong ke hering te boleh pat ka sarkar kampen singek suai ka kajing dawa jong trasnong kene kamne ka jinglek don por la dia ban khot sidon ni kena ka bot umdai su ka bot jong ka state government ka ka bot jong kini kisman plan ya ngadu kata maka don kata jing sha silang ka jing penken ai ta ka we pat ngitip kar ku mujing itu jong trasnong shan kin sa panpau kin sa kran yo ka jing tip jong ni ba ka tu ka jaka ka baki klong yo motion hang tu ka yajan bar ka tu ka wa liteng ngitip kar ku jing itu jong ki ba ka wa liteng ka de ka wa ka ba khot clear ka bodon ni ka ibru gusutunat ban tong do nang to andre ngitip saya bahang ne ka Meghalaya Pollution Control Board lembaga state government kila pen keng ya kata ka environment impact assessment arjan ro mar ngitip ba hagajin sa don la dia bandong siklum tar ai jinjingai na ki wa kanang ba kitu ki je clear ki je bo ki ba mi na ka mining kanang tut sa ki wa ta kaju ka poro nim yo hi te ka sarkar ka ong ba ka baralan ne ka jaka bom dan te habang ikli na kita snong nila la yang tu
Yo ia baki ding kiset kidon. Ki cloud ki petat ki berban kidon. Ki do nang ta ki kimrat. Te kumno pat kan ka state government lamba kan ka pollution board ki ya be pan pelong ki hari. Haru kata-kata ka top jong ki. Te kan ka bamla ban priang. Ni nak liang jong ke isu ni param jore kan ka jinla bom dei jong ka sarkar lamba kan ka nap Meghalaya State Pollution Control Board abang ni kenduk mana ni ong ba kumnu piyat be ban pelong kan piyat be sia ban pelong kan ke hari ka arpa yong te nak liang jing mula mentip na marba ka song bisi ni ting ong bisi udah tang song knor de sarman bang ye ka hering te ka notification hi ba ka mi nang ni na po pollution board ti pla ban dil ka buat bat udisi pla ban persen semua kan hari kat bagi ni kita song cepat ye baik ka tu gaji di sedang tu te yong ngating ngam tip ai te ka song udisi ki yong baik kumta te nak liang jing kum ka kisu habang wan hang ni ada ka man sem gaji sokya nama yo iba don kong ru ka jing mi ka uri orang tu par hadu man taru kita song kini kita raja ka ki bodon yo emotion kemut kisale jubor kisale thambor krem le pembaik chwa te kene ka nak liang jing ki kisu nim la ban piang te sepek ka apa pi ni nak ban imi la kumnu in hak ban pedi lagi kampro te na liang i persat juri yang public hearing yang ngasimen awdauman ha arfal trik yang ni benai me arfal trik yang benai me te ni te i kerpat i wa yani awa embor ya ka embor wa upendam yang ni public hearing kat wa ikan rum kan ram mempubaji po chnong po thau ni bha bun ki paranong chnong iwa ki warap ki wa em thau tai halom sarman nek te dau te wad amode yu ni wadap la ani public hearing wa aryo ile wa em du kam tu ci spangut wa em tang wa bun hi bai ba wa myo upsia ci yang les pa so spangut kam tu myo upsia wro te nek te dau wa i aram ko aiman kam tu wadap te kwa i pandam nok ka kat bun pubai ini kenram po chnong te wat yani awak liteng la au khoj awa jengar wa bon ni do iwa mk te iram ko ai jiklia te dau te ijeni hanong rim wa percha yani public hearing Habatin pej bahagi kishap kashap plus f Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya